khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. U Dr. Dipankar Das, uba dei u Chief Interventional Cardiologist, un sa wan ha nongbah Shillong ha ka 27 tarik u Jymmang 2023 ha Woodland Hospital bad phi lah ban leit ïakynduh naduh ka por 11 baje shaneng. Bad phi lah ruh ban shu call ha u number 9089097907. Ki don kumba 400 ngut ei ei ki VDP kynthei bad shynrang kiba la wan na ki 272 tylli ki shnong jong ki saw tylli ki police station ha West Jaintia Hills ban ïashim bynta ha ka jingïalang ba la khot da u SP ka West Jaintia Hills District. Ha kane ka jingïalang kaba la long ha Indoor Sports Hall, Chutwakhu, ki VDP kiba la wan ki dei na ka Jowai Police Station, Amlarem Police Station, Dawki Police Station bad Nartiang Police Station. Ka jingkhot jingïalang ïa ki ka long ban ïakren ïaphylliew jingmut kumno ban lah ban teh lakam ïa ki kam sniew ne ki jingkulmar ha ki shnong ki thaw. Ha kane ka jingïalang la don lang u Deputy Commissioner ka West Jaintia u Bah B Sohliya kum u kongsan, u Superintendent of Police West Jaintia Hills District u C Syrti, u Additional SP u VDS Rymbai, MPS bad kiwei kiwei ki heh pulit ka district. Na liang ka office jong i, wa toh i pait ïa VDP, i ka jingitoh i kreh ha shapoh shnong ko, i bynta ka VDP ka jong i. Te barabor i leh, nga da ju sngew ne, em i leh i jingduh jingkyrmen na liang i member jong VDP ha shnong i thaw. Wa i am i pulit man arje i chiam wa ki na por sha por. Hi mam nuksa na dong i am Hongmulong, ki shnong ko ki thup Hongmulong da ko un ha. Mana man kam te iti member jong VDP shnong. To i man i wa active lane man wa kreh man tyntin na de por bi so ha i chiam le u in charge jong to, u Mulong outpost lane Nartiang lane Amlarem hino hino i thaw ko ki em hi. Khnang i ïa i tip, hem i phone number jong i officer, i de hem i phone number jong i, lada em mano mano jingjia, ba jia hapoh shnong i, man i lo smat i, ate communication man biang ba. Tyntin man em jingjia, ong jia ha ke bi shnong jia. Pyrshang i bad i phone number jong u heh shnong ar ïoh, bad jong i ïa VDP ar ïoh. Ani man pynjngai ïa ke jingitoh jong i. Ani jingkhut jong i phi ne, da man, jingmong i to man, jingïashem lang. Awa pynïoh le man ane, VDP man ato awa ïap, awa im. Arji pynbiang ïa poisa ne ni tiar ïa kam am wa dawa buto ile ane sngi. Hynrei ne liang police department na pyrshang man te i tiar atu ni wa je ïoh wa pynpoi sati ïong phi. Ne pyrdi ïong phi wa de em wa de ïoh de tang ku em ïoh de da ïoh ki sati mar wa da thu ini tiar. Te nga em i jingthmu nga ha liang ini khamtam eh. I ki wa dep jia shisien ha Muktapur. Na liang ïong VDP. Tip na Muktapur em man em wan ni. Pynïoh man de wrak ti em man man. Na Muktapur. Oh to. Wa phi dang mat phi khynnah khyrum. Hynrei ni jia tharai 2013 ma 14 ma mie tip. Wa ki pli man wa i kreh kreh shitom. Sa thu ba de jingkreh ong ki. Di wa shna man ïa wi lock up. Lock up ama bu ïong i man shapoh thanat, bu kset i di bru dekat. Ta jingthmu ïong a shnong Muktapur ki le i pli ki mut i di wa kset i bru hani man ïoh pla mut lam leh ki kam dekat. Shna ïa lock up. Step u bru hapoh itu, khlem ei bam ei dih baroh shi met, hadien poi step u bru da ïap. Te man ka case ba heh ba haduh ni, te dang hynnin i bnai ba dep, man da i order ka court ba to in pynpra to pynpiah na kata ka lock up. Te ïa em u sngewthuh bakla na pyrdi ïong i ni wa bun leh, ïa leh kam te ni wa shna ïa thaw set ki bru si hapoh shnong thaw ni. Kate duhai te em hoi am te. Lada em i wan i wan u bru wa dang ïa ki u bishar hapoh VDP lane hapoh shnong, leh pra phi. Lada sngew phi ym ïa de phi man phone sha pulit, i pulit u toh ki leh ïa kam. Bun sien i ju man leh jingbakla ne ïong i haba ksoh i u bru dukan, lane u bru dih kiar, lane u bru u toh ter ter ino ino je kam si. Ju teh i kti musiden, i kjat spak na bait. Da theh da um, lane da siam lupin, khana ki ka lep ani ata ni. Itu man ar hoi leh pynshitom ki lok i jor na da leh ki leh kam si da apa. A an ar i bor i ki leh. Wat i pulit ar i bor i ki leh ki, i lok i jor i um leh kam si mam te. Lada ïoh sa palat bun i wan je di bishar da man ate to man lai shi pulit. Te nga hani ju por man a jingkyrpad ka ïong nga. Man ani to man a jingïashem lang ba i to man ïa pynduh kata jing, ïa jingai ba i wa ki shnong i ba em ka UDP. Lane da em i ki shnong wan bym pu man i wa register le, itu kreh shitom ïa i man a shnong man wa register. I am pulit i mem kwai a bida shnong man to shnong hri hura. Lane a shnong ba em jingïasong suk jingsan. Lane em am ite shnong man da VDP lane a shnong kai kreh shitom mo. Ite man kusum pynduh. Kam ong phi na liang na kiad, na liang ate di abam ate man a shnong i pai. Lada shnong i strict ong, kreh shitom ite weh ka. Waje ke nong leh ka man wa leh pynkulmar i waje em ha shnong. Lada shnong lane a VDP man ki man i wa strict. Lada ïoh ki bru ar je di bishar, ra na u man sha thana. Khep ki khep ki wa toh leh, ki shnong em ki khep ki khep ki wa toh leh. Te ki VDP mut katu shnong kmen shibun ne bha wa. Ïoh lehse i leh bakla i wym toh leh i. Lane i wym toh u shim khia i VDP kam ka dorbar shnong. Ne bha katu nga shnong kmen shibun ïoh jingshi. Te kam na ka liang shnong yong i mut hawa lai kam i ïoh ïa phylla jingmut i kam mon i klam i. Ha ka jingshem yong nga kam president hawa i kam da jied i shnong i thaw, u kreh mon shnong ba hapoh shnong bo thaw. Lane u khut i la ki wan ki wan wa shem jingeh. Bun sien shem ha shnong yong i hawa wan ki wa buaid ki wa tang lang. Wan ki nongdih na wah na neng. Shisien don i kam u VDP mut da khut da klam ïa ki shisien don ki bthan da na ki u buh sih buh shon ïa u VDP. Te kam na ka liang i mut kyrpad i kam na ka police department ïa u e jingmut i kamon ïa kreh lang kam kitu. Te khamtam i u klam sih klam srang wa dih u bam u dang bun hapoh shnong u dang man ki shnong u dang sah dien. Te kyntu na ka police department wa u ei ki jingshai i khnang ïa u tip u leh ïa u em kam. Te bun sien i kam u VDP u dang toh u leh ïa shnong mut u dang ïeng ïa klam ha ki wan ki wan u em u leh bakla u klam sih klam srang. Te ni em u ïa maham para lok para jor tu. Kam te i da hi ki bor ki wa da ïeng ïa kam ki VDP mut char klam i poh shnong. Ummat ki jaw haba ïohi jingsniew la nang roi ha kari ban ran dyngkhong ïa shong ha nga ha phi. To ngin ïeng tylli mynta kawei ka sur ngin pyrta jingsuk jingkyrmen bad ka jingim man ki dok to pynbna. Lawei ba phyrnai ngin tei, la buit la bok to ngin sei, pyrthei ba tylla ngin sa ïohi, sdang noh shuwa na la rympei. Ha ka imlang sahlang ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ha kaba ngi leh hi bad ngi kwah hi kum ki shnong, kum ki VDP, kum ki nongshong shnong ban rat dyngkhong ïa kito. Ngi ïa kren tang ïa ong shaphang u drugs, shaphang ka kiad be-aiñ, shaphang ka dih buaid, ka dih tanglang, bad ba la sa pynkulmar ruh ha shnong ha thaw. Bad ka kamram jong ki Village Defence Party ha kato ka por, bad kumjuh kumno ki Village Defence Party kin ïa don ka jingïatreilang kaba hajan bha mynnyngkong duh bad ka shnong. Ki Village Defence Party la seng la slem bha ha kylleng ki shnong hangne ha jylla jong ngi. Ba la bun ki khep, la bun ki jingjia kiba la kham sngewsih. Bad ha kaba la poi sha ka pud jong ki ïing bishar ruh, ba kin ai ki jingbishar. Namar ki la long noh kham, la kham tam pud noh khyndiat, kham bun. I la batai i SP tang, bad ngi la tip ïa kato ka case ruh mo, tang ba ïa bat ïa u briew, bad ba la pynsaja ïa u. Namar ngan ïathuh ïa phi kawei. Namar mynta ngi tip ïa kata ruh, bun ngi tip, ba ki don kita ki khot human rights, namar ka dei kaba mut ka jinglong hok, ka jinglong ka hok jong ngi iwei pa iwei ïa ka jingim. Ka VDP, ki VDPs hi, kaba la ong mynne, ba la ong biang sa shisien, ki dei ki nongtrei, ki trei da ka mon sngewbha. Ki trei da ka mon sngewbha, ka mon, ki don ka mon, ki don ka jingkwah ba ka shnong ka thaw, ba ki dei ma ki nangto, ki kwah ban long ka shnong ka thaw kaba don beit tang ka jingshongsuk shongsaiñ. Bym dei ban don kano kano ka jingpynwit, ka jingkulmar. Khamtam ha ki por ïong por miet, ha ki por ba bun sien ki briew jong ka shnong ka thaw ki la thiah. Dei mynmiet mynïong, uwei u ar, la pynïeng na kajuh ka shnong, la pynïeng na kawei pat ki wan. Te ngi hap ban hoi, ngi hap ban ïoh ban bat ïa ki, ban kylli jingkylli, pyntip mar mar sha ka aiñ, pyntip mar mar, ban la pyntip mar mar sha ka aiñ. Te ka aiñ ka mut na ka liang ka police, police kin wan nangto te kin leh sa kawei ki ba donkam.